Hallelujah. Ka step ka bakamen ya pi baro. But sa sisian pan ni pediang sengau bahaya pi syaka yeng ka jong utrai. Bakalong ka jing kemen ka bakraw. Yang ngi iwei pe iwei. Ba ngin yok biang ya kan ka Sngi. Ba ngin ya ro ba ngin pen kraw ya utrai jongi. Kum ba kasam ka ong ba udibet uong ngak kemen habaki ong yang bangin ya lech ka yeng ka jong utrai kat nu ngi kemen nganget iwei pe iwei na pedeng jong pi dei ba pi kemen ka men siam jong pi ka dap ka men siam jong i ka dap te ka jing sngau ngu ka jing ai ngu ya ka ai ka ba ublei ule ka jing em ka jong i ngi dap te ka jing sngau kemen ka ba kraw bangin wan ka yeng ka jong utrai to ngin pen long ya la dia ba habangi wan ngin wan Rngad ka jing kemen dei ka jing sngau si Te hakane ka por ngin lek ban sedang no ikani ka jing ya seng ka jungi ikani ka Sngi da ka bangan lek ban puli ya ka tien ka jong ublei na ka sam ka bashi spa khat way to ya ro ya utrai ngan ai ngu ya utrai da la ka do nuot baro ha ka jing ya seng ha ka jing ya lang ki riu khuj bat ha ka jing ya seng ki bakraw ki jing le ki jong utrai balawat ya ki da kita baro ki bala ki bait ya ki yan puli biang kan ka khot ka baar ki bakraw ki jingle ki jong utrai balawat ya ki da kita baro ki bait ya ki ki kam ki jong u kalong ka buram bat ka jing don buram bat ka hok jong u ka ne junom ula penlong yala ki jingle ki ba pla ba on ken mau yaki utrai ulong uba ai but uba dap ka jing isnei ula ai jing ba mi kita ki ba shapting ya un ken mau halaka Sngi yala ka jutang ula pen bena halaki brieu ya ka bor ki jingle jong hakaba ai haki ya ka jing yo kenti jong ki jaj ben rieu ki kam ki ti jong ki long ka jing shisha bat ka jing bishar ki hukum jong baro ki baskem lapen scam ya ki junom lapen long ya ki ha ka jing shisha bat ka hong ula pha ya ka jing pen em halaki briu ula hukum ya la ka jutang junom ka ba khuj bat ka ba iting long ka kerteng ka jong ngidon ya uni ublei ublei ubadap da ka jing iet ba ka jing isnei ublei ubadap da ka jing ai wat hapdeng ki ba bun ki jing ya lenti ka jing wat hapdeng bun ki up ki downs ki ba ngi ya ka jing em ka jongi rengi ai ngu ya ublei jongi ba ulong ublei ubadap da ka jing iet bat ka jing isnei ubapen ubabat ya la ka jutang junom la junom ngi ai ngu ya ublei uni ublei bangi syakri dia hakane ka step tungin lek ban yeng lang ngin pen kentang ya kani ka por ngin IT kani ka por baro haki jing ya lam ki jong masiem ko jong ublei ngin khot sngau bha yo masiem ko jong ublei ba kani ka Sngi kanong ka Sngi hakaba habangi wan kum ni ngin mat shisha ngin pen kre ka do not ka jongi ba bangin mat ya ka ai ka ba kraw ka ba ublei un le haka jing em ka jongi to ngin lek ban yeng lang ngin pen kentang kani ka por sa sisian pat ko pa ba iya jungangi wan ban ai ngo yemi ko try na magani ka por na magani ka Sngi ba kani ka lat ka ba me ai yengi ko try kam ki khun ki jame ko try mangila ban wan ko try a place ka yeng ka jame ko try ka do not ka jangi ko try ka dap ta ka jing kemen ko try ka do not ka jangi ko try ka dap ta ka jing sngau ngo ba ka jing ai ngo yemi ko try ka ai ka ba me la le ko try ka jing em ka jangi ko try mela pen em yengi ko try mela siu spa yengi ko try mela sat yengi ko try ka snam ka jame ko try a blay jinga try ba bangila ban wan go try a blay shadan jame ko try de ki kam ke jangi de ki hok ki jangi ko try re ka bangila ko try a blay baro ko try ka ditang da ka snam ka jame ko pa ko blay shibon ko try jisu try a blay ba me hot yengi me penlong yengi ko try ki ba bit ban wan ko try shadan jame ko try a blay pa ba ia jinga ka ni ka por ko try ni IT ko try ka ni ka por baro ko try ki ti ki
jame ko try ngi dan kam ya me ko man sim ko chong uplay klema me ko try ngim la ko try ban le ai klema me ko try uplay ngim long ai ko try ngi dan kam ya ka ching dan ka jame ko try ban nga ai ngo ya me ko try uplay changa ko pa ba me ko try me kular ko try uplay changa ko pa ba hang no ba ngi seng lang ko try ka kerteng ka jame ko try me kular ban dan bat ngi ko try nga tip ko try ban ngi nget ko try uplay ba ka ching dan ka jame ko try ka long ko try uplay chingi ka ni ka por ko try nga appreciate ko try ka ching dan ka jame ko try ku play shipon ko try ka ching dan ka jame ko try mat ka ni ka sngi up ker men ha me ko try uplay changa ko pa ba me ko try uplay men wan ban jingo yang ko try uman siam u jame on wan ma pendap yang ko try uplay changa ko pa dan ki ba wan ko try ha ka ni ka jaka ko try uplay ringkat ko try uplay ki ching get ko try uplay ringkat ko try ki ching ya le ko try uplay changa ko pa ki ching pang ki ching shitom ha ka met ko try uplay changa men wan man ya sham yang ko try uplay changa ngi play ka do not ka jong ko try uplay ngi play ki ching mut ki ching perkhat ki ching ko try ngi ay la dia sham ko try uplay try ka ni ka por ka long ka jam ko try shim tingi way ko try uplay na do ko bas dang ko try do ko ba why no ko try uplay ka ai baro ka bangin le ko try uplay kan long ko bangin pendan buram ya me ko try uplay changa ngi ai ka buram ngi ai ka jingo baro sham ko pa ha ka kerteng ka jong uji singi pen kan tang ka ni ka por baro amen te ha ka ni ka por pan nga khot ya ka juda ministry banyalam yang isya ka jing mani ba ka jing ro melong me ko twai chisi ublay badi banyo ko twai ka buram ko twai chisi ba khoras hallelujah ko twai melong me ko twai Jehovah Nissi Lord our banner ko twai you're the one fighting for us oh God melong me ko twai blay ba ya le nam ta jong ko twai that's who you are ko twai we'll not fight a battle on our own Lord God because you are for us and if our God is for us who can be against us Oda shisha ko twai melong ba de banyo ya ro ko twai chisi Oda shisha ko twai imane ya me ablay oh because of who you are we sing because of who you are I give you glory shisha ko twai because of who you are I give you praise because of who you are I will lift my voice and sing Lord I'll worship you because of who you are because of who you are because of who you are I give you glory because of who you are because of who you are I give you praise because of who you are I will lift my voice and sing Lord I'll worship you because of who you are Jehovah Jireh my provider that's who you are Jehovah Nissi Lord you reign in victory Jehovah Shalom you're my Prince of Peace Lord I'll worship you because of who you are because of who you are we say because of who you are I give you glory we give you all the glory Lord because of who you are I give you praise because of who you are now I will lift my voice and sing Lord I'll worship you because of who you are Jehovah Jireh my provider yes you are Jehovah Nissi Lord you reign in victory Jehovah Shalom you're my Prince of Peace Lord I'll worship you because of who you are Liban wai Khasi melong tang ma mehi nga ai ka buram
nhai ka buram tang shame ko thwai me long tang ma me hi ngarwai aro me long tang ma me hi trwai ngara la sur parwai ngamane ya me long tang ma me hi Jehovah Jireh Jehovah Jireh unong pendam me long unong pendam trong i ko thwai Jehovah Nisi oh try me sin shar ha jing job Jehovah Shalom me long us in jing song us in jing song ngamane ya me long tang ma say sing right me long tang ma me hi me long tang ma me hi nga ai ka buram me long ba te ma nyoi ka buram ko thwai me long tang ma me hi nga rai ngi rai aro me long tang ma me hi trai nga ra la sur barai nga ma ne ya me long tang ma me hi Jehovah Jireh Jehovah Jireh unong pendam ora shisha ko try me long Jehovah Nisi try me sin shar ha jing job Jehovah Shalom me us in jing song us in jing song ngamani ya me long oh Jehovah Jireh Jehovah Jireh unong pendam oh Jehovah Nisi try me sin shar ha jing job Jehovah Shalom me long us in jing song us in jing song ngamani ya me Jehovah Jireh my provider Jehovah Jireh my provider oh that's who you are Lord God Jehovah Nisi Lord you reign in victory Jehovah Shalom you're my Prince of Peace Lord I worship you because of who you are you are Jehovah Jireh hello Jehovah Jireh go try unang pendap trong i go try Jesus oh wala ding ikerdo go try melong me unang pendap trong i wala ding dan nagjing pang jing sitam go try melong me unang pendhiao trong i go try i wan man kla hakne ka step ne jong ne ka si go try i wan man pen braba melong me Jehovah Jireh go try ka jing im ka trong i melong unang pendap go try melong unang penkhia melong unang pelaj melong na dong hadong go try hallelujah imane ya me go try oh da shisha go try melong ka kut mas kem ka chongi melong mouse yang ka jing penem ka chongi a play oh hallelujah melong ka kut mas kem oh me ya le nam ta chongi a play me ya le nam ta chongi go try oh the battle is yours and the victory is ours Lord God oh da shisha ko ka ching chap ka lang ka chong i ring ka kma ka lang ka chong me a play me ya le nam ta chong i we go try oh imane gi ai ka buram shame batang shame go try me long bate imane ame Jesus long ba ko ku ya ko tenga chong me a play imane ame malong ba ku ko try you are so holy now you Lord God Almighty worthy is the Lamb
You are holy, holy, holy. Are you Lord God? Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Melong bakun, melong bakun, melong bakun, melong tribal, badon bor. Call our brother play, call our brother play. Melong, melong bakun, bakun, melong tribal, badon bor. Call our brother play, call our brother play. Amen. Call our brother playing it right. Call our brother play. Call our brother play. Amen. In right, thank you so bakun, bakun, bakun. Melong tribal, badon bor. Call our brother play, call our brother play. Melong bakun, melong da shisha go twang. Bakun, melong tribal, badon bor. Call our brother play, call our brother play. Amen. Call our brother play it right. Call our brother play, call our brother play. The thanks you see in your eye. Call our brother play, call our brother play, call our brother play. Amen. Hallelujah. Tonight, something but jump to try. Amen. And God's checking your Sngi. Long about day, long about cold, long about crowd. But I'm not sure that tongue of amen. There's no other God like you, Lord. We give you praise. Amen, amen, amen. Hallelujah. Tekne ko por karbaki kena barki no hikai gedang elen. Tingi kum ko balang tengile ben yang lang ne ko por. Kum kadak jong kajing aingu jing songu yu blai ile ban riang sobha inong kren ne ko por ngida songu yai pastor Dr. Iwa Wahlang ibala por kenang bandon ngabat ngi tengile ben riang sobha bangin kmi lenti ke ibu traun kren hakmat jungi hakene ko por tengile riang sobha i. Shillong. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ai ngồi u play. Bo play lad bangan Laban. Yang hakmat jong pi. But habla ay ngai kani ka jing. Bas kani ka lad bangan kren ka tien ka jong play. Ngas ka jing long brio mo ngas ngo kumbang ngam la hindai nga ai ngo yo blay bo blay ulang bakraw u blay bangi shakri ulang blay bakraw but ulang udiang sawan ngilang kitanan klama u ngam la ban le ai ruem amen hindai bat u ngila ban le ya ki ai baro hallelujah hallelujah ngidan ublay bakraw ublay bangi shakri ulang ublay bakraw
บัดกัดบางรังเป็นเครียบุญกี่วันหากโดนวดกระจงเห็นไรงายงูอยู่เบลบุญเสียงบางด้วยอยู่เบลงองตรายกระนิ่งของยังกระนิ่งกี่คนกี่จงมีงิดันกำมันสงวยกสุรกจงตรายมันก็คลิปมัดกจิงเอ็มกจงงิดันกำมันสงวยกสุรกจงตรายกักเตียนจงเบลก็อุลองอับลังบรัดจงอาบจงพีงิลองกิลังบรัดจงกิจักพลังกิจงบารวังกิลังบรัดกิจงกิยอสงวยกสุรกจงHallelujah Hallelujah Lesing im yos ngau ka audible voice kata ka bangi yos ngau ka sur ka bakran bangi yos ngau ke naki score do ki jongi henry ublei uyai pasiau bar uyai pasiau uyai kren singi dau mensiem ujong amen haki situation ki prepare ki jinga kan do ki jongi ki prepare Hallelujah ni shakri yo blei bakrau tongin lai ban pandemic ni ka por shika jing doing in IT show mensiem ko jong blei yalam yang pen sle yang mesti makoi jong blai un pen sle ipi iwei bagaktian kabang yos ngau hang ni kasngi kan pen kaladori ke jing em ke jongi hallelujah ko pa long blakor khu tang bakoi ka jong me ko try jonga try ba ko ro jonga ko try ngiyang hang ni ke jaka ko try jonga daka board ka jing pen la ka jong me ko try jonga pen sle ko try pen sle ki khon ki jong me iwei ko try jonga ban sngau ka ktien ke jong me ha ka sngi ko try jonga try ki badan ko try ki four walls ko try jonga but ki to baro ko try ki ban pe lemba ka YouTube ko try jonga baba ko do jonga ko try ngadwai ka jing pen sle ka jong me ko try jonga halor iwei do men se mu jong me ko try jonga baka donwa jong iwei ko try kan long ko balapan krea ko try jonga ko pa ban pediang ya kaktien ke jong me ko try jonga kaktien jong me ka ba em ko try kaktien jong me ko try ka ban la ban pan kala ko try jonga ka ba don bor ko try jonga baba ko don me yang hadian jong kaktien ke jong me ko try ban pendep ya ka ko try jonga but baba ko dor ngadwai ko try ko pa shimti ka ni ka por shimti nga ko try jonga ka main ka jonga ko try ka shintur ka jonga ko try ka donut ka jonga ko try nga shu IT shame men sim ko jong blai shimti ko try jonga tab ikni ka jaka bra ko ka snam ka jong jisu tab ko try wei ko try da ka presence ka jong me ko try jonga baba ko dor jonga ko try grand changi ko try jonga meet each one ko try at the point of their need ko try jonga ya kan do ye wei ko try hakata ka jingdon kam ko try ka jongi ko try jonga ku blai shibon ko try jonga long blakar khu dang ba khu ka jome ngi mani ya me ngi ro ya me ngi pan cry ya me u blai u ba mayan u blai lai how we u blai ngi mani ya me ko try ngi ro ya me ko try haka ka teng ka jong jisu ngi dwa ngi pan ban ngi ai ngo amen hallelujah but kat bangarang puson ke ai bangan kran ngasngau kani kaktien ke jong blai ka ba Timothy ka lanang ka balai ka khat baning kong ter ka kran phang kisngi ki ba khadu ki ba kum kinu kisngi ki bangi em menta ki ba kum ki ai kisngi ki bangi em kum ki khon ki jong blai ngi ai ngo yo blai bangi em ha kisngi ki belong very exciting ki belong pla amen ba u blai ula jet ya ngab ya pi bangin don kum hakani ka ya nakabenta ke ai ka ba uthamu ban pendep lemba ka jing em ka jong pi bat jonga hallelujah pi don hakani ka jaka nama ka jing jet ba ka jing khat ka jong blai kaktien ke jong blai hake iwei chronicle ka lanang ba khat ar ka de khar ka ba lai phulai ka krench phang ki khon jong isakhar ko ang baki don ka jing shampang yaki ayom ki don ka jing shampang yaki ayom ban sngo thu yaki ai baki Israel ki dei ban le ki don ka jing shampang
Kajing start bekerja blay. Syapang ki ayom, syapang ki ei. Ki banjia. Mat ki sngo thu ya ke ei. Baki Israel ki dei ban le. Kim sngo thu tang na ban taya la di. Henry ki sngo thu ya ke ei. Baki kun ki jong blay ki dei ban le. Hakita ki ayom. Amen. Hallelujah. Baru blay. Da mensiam jong u. Lemba kaktien ke jong u. Upen i yang ngabat ya pi. Ki ei ki ayom. Ki bang iem. Hakini ki sngi. Ki bakado. Baru ay yang i. Kajing syampang. Bakajing sngo thu. Ke ei ke bangi dei ban le. Shimet. Ke ei ke bangi dei ban le. Kum ki families, kum ki long yang long sem. Bat ke ei ke bangi dei ban le. Kum ka balang ke jong ublay. Hallelujah. Hallelujah. Dongin puli. Syua bangin dek syukur kat Timothy ngin puli iway Yohanes. Kalenong ka baar. Kadkhat ka bakhat pra. Ka ongkum ni ku kun hem. Kalong ka por ka bakhat du. Bat kumba pila yo sngo. Bau tau bayale persya yo Chris unwan. Ka Bible kasi ka ong uwan. Hendai ka Bible parang ka ong unwan. Uta ubayale persya yo Chris unwan. Wat mentaru lami no shibun ki bayale persya yo Chris. Nang ta ken ngitip. Bakalong ka por ka bakhadu. Amen. 2000 years ago. Arspa snam menshwa. O arhajar snam menshwa. O apostle Yohanes uang ya ki bangay. Ku kun hab. Kalong ka por ka bakhadu. Mudur mapi. Ngiem. Ngamtip. Haki minute. Ni haki second. Ki bakhadu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngiem. Haki sngi. Ki bakhadu. Ngamtip. Henry ublay jong yu bamayan. Kaktian ka jong ublay ko ang si sngi ha ublay kalong kum si hajar snam. But si hajar snam kalong kum si sngi. Hallelujah. Ngidan ublay. Ubakraw, bamayan. But ngitip. Yaki ei baro. Lembak ni kaktian ka jong. Hallelujah. Ngi aingo yu ublay. Lembak ni kaktian ka jong. Kaktian ka ba kodor ka jong. Kaktian ka ba em ka jong. Kaktian ka jong blay dan syu da ka weipat. Ka kot hakani ka perthai. Ka balong. Kum kaktian ka jong blay ka Bible ka ba blay wa singi. Dan Laban ya nujor. Ngi puli ki wei ki kot. Ngi that no. Lakut no. Hande kaktian ka jong blay. Ngi puli bad yai puli. Blay upan i ki ei ki batamai. But ke ei baru abla toa kaktian ublay kelanang ja. Lanang pendap. Hallelujah. But habang ngaselok. But kibriyo. Kibam patip yaw try Jisu. Ngaong kani kaktian ka jong ublay keladap biat hulot. Kamday ka puraskam ba siya to kana mano. Kamday ka puraskam ka ba siya to kana pateng mano em. Kani kaktian ka ba mino nakadonot ka jong ublay. Lingba umensimba ku jong ublay. Amen. Balanang pendap. Hallelujah. Batungin lain. Yang pliat itu kaktian ka jong ublay. Artimati. Kalenong kabalay. Buon ngitip ya katuo, bat ngiyay keren ya katuo, ngiyay puli ya katuo, henry ngikuha niya pet biang. Ublay no ay. Kiei ka batamay ngi hakani kasngi. Henry tutip ya kaniya. Bahaki sngi ki bakhadu ken wan ki por ki bashitam. Ngilamat ya ka COVID-19 ki long shisha ki por ki bashitam.
Bat ngem tiap ke ai ka ban wan. Shu ngem tiap. Ngiu i kathma pa Ukraine, ngiu i ka jing shitom jo Kibrieu. Kibrieu kiba biang na dong sedong, kiba dap ba biang. Shikhleman ki kalalong no ki refugees, kiba nei wat jakasa. Shigi wei pat kiri. Ban ra la kitum kitam, ban ra ki khon ki ti. Ngi em. Hakisngi ki mashitom kak tien jom blay ko ang habangi patch Africa ngi patch kalang habangi play ya ki television jongi yo I ya ka jing shitom namar ki briu kan long ki ba I tang yala dia balai kimi kini ki ai ki briu ki long ki ba I tang yala dia kim saliai ki bai kiba I sebai kiba I ya kapisa kiba mane blay ya kapisa nakabenta kapisa ken le ya kanu kanuru kiba kran sarong kiba le kraw sngow biang lut bam dan kam yo blay kiba keren sniu lani ki blaspheme kiba keren ben blay kidan ki haki jingrwai haki film keren ben blay keren ben ya ka kerteng ka jong utrai ki bam ko ngu ila ki kimi ki pa ken long komno ru ken hikai ka babhai ki khuan ken pen I ya ka babhai ki khon tien jong blay ko ang ni haki sngi ki pakhadu ken long ki bom ko ngo ila ki kimi ki pa ki bom sngo ndale ai ki sum ba ka right jong ki ka hok jong ki bom sngo ki bom khoi unholy ki bam wat yo blay ki ba khlem I yala ka kanja ki bam salya ki bahayang bahasam kem salya yano ki ba khlem map yo I ki ba ja hari jongi mdan jing map ki ba kren siar lani ki ba slander ki ba kren sniu ya ki weipan ki bam sudnyo lani ki bam dan ke self control ki bam la ban control ya le dia ki barunar ka donut ka barunar ka bam syap tiang ban le ya ki ai ki ba ngisngau teriam ban perkan ki nong dialog lani ki nong syukur ki ba syukur ki bam long faithful ki ba bitri ki ba syat kala ki bom I ya ka babha ladap katu ki ba hangamei basarong ki ba lemeng ki ba I ya ka jingsgo bha kham tam ya ban ya ka ba I ya blay kham I ya ka jingsgo bha perthai kham pelut por ki ai jong ni ka perthai ban ya ka ba I ya blay hatu pio ini em ya kata pio ini em ya ka jing shisha juga ketien ke jauh blay. Ngin long kom ki khun jong Isakhar. Ki bas ngau thu, ki bas syampang, ya ki ayom, ki bangi im menta. Ban ngin ngau thu, bangin pai, sya blay ba kraw, ubala ban le, ya ki ai ki ba kraw. Nakabenta ka jing im, jong nga, bat jong pi. Hallelujah. Hallelujah. How Matthias kalen ang kabaar po sao. Nagkat balay pin real life pinyo. Syutwa ginam pet. Katiyan ka jong blay ko ang. Kisngi jong ka jingwan ka jong utray. Kisngi ki bakat do. Henry siya pang kata kasngi bakata ka poru amdan batip. Lemni ki angel ki beneng
Henry tang ukpa jong ahi uji sukran sepang kejingwan arsian ke jong u. Sepang kejingwan shaw ya kita ki belapen krek ya ki khun ki jong blay ki bela IT ke jing em jong ki shaw trai Jisu. Amdan batip ya kapor. Henry tang ukpa jong ahi. Ti kumbala lalong ki sngi unoa singap uai ya ka picture. Ha? Keekat kan long kum nu kita ki sngi ki bakhadu. Ti kumbala long ki sngi unoa. Kum taru kan long kata ka jingwan ukhun ubreu. Kumbalong ha ki sngi jong unoa. Kan long ka jingwan kapor ka jingwan jong utrai Jisu banwan shaw ya laki jong. Naba kumba kala long ha ki sngi ki bamenshwa. Kata ka jing shlei, shwa jo ka jing shlei. Baki ya bam, ki ya di, ki ya shongkurem, ki ya pen shongkurem. Tat anda kata ka sngi bau noa ula lej hapok ka yeng lieng. Baki am shem la sud nyau. Tat anda kala wan kata ka jing shlei, bar kala rong no ya ki baro. Kum taru kan long kata ka jing wan jang ukun ubrio. Hallelujah. Ki brio, ki le, la ki jong, ki kam. Ki brio, ki buon kam, hala ki jong, ki kam. Amen. Hang ni ka kran sepang ka jing shong kurem, ka jing pen shong kurem, kam mot ba? Kari ka basniu ya. Henry, ki brio, ki buon kam. La ki jong ki kam. Ki bo yo blay shadien. Ki bo yo blay shadien. Ki bo ya ki jing dan kam, jokani ka mat, jokani ka jing im, hakaman. Bat ka wak ka jing wan jo ka jing shlei kala long kensan kila yo ka warning mdei baki klam yo ka warning ne ka jing maham shis pas nam uno wa ushnai ka yeng leng na do bo sedang ban snai ka yeng leng uya lap mele ayu no wa ngachnai kali yeng liang ublay un sapen shlei ka pertai le sikir ke le singi ki ong labet nagasnam shakasnam kaktian jong blay ka yathu hakshiti jong petras ba unowa ulong unong yalap ya ka hak le si ong pai no si kala bomot no si wat im shu kum ne ublay un sabishar ti Wat im syukum ni ublay un sa bishar. Henry kalong kam kai. Ki bon kam ki ei jo kan ko pertai. Ki le ki basniu ki ba ka donor ka jong ublay kam la syo ban sha. Ka jing le jubor. Ka jing le sniu ka jing le baman. Maka ktian ka jong ublay ko ang dia. Kum hakisngi jong unowa kan long kita kisngi ka jingman jong ukun ubrio utrai Jisu ukun ublay. Hallelujah. Maka dokar basau puar kamu kang namar kata tu syarai na ba pemtep hakanu ma kasngi ba unwan utrai jong piba nga ai nguyo ublay. Maka ktien ka jong ublay hakashiti syak Thessaloni ka ang maka ka jingwan jong utrai Jisu kanum lap yangi kendet ki khon ki jong ublay kanum lap kendet yangi amen namar belay ngilatip ya kaktian ke jong ublay ngilatip ya ki ayam ki jong ublay ngilatip ka ka ba ublay uladap ya thu lupa leng ba kaktian ka jong kaktian ke jong ublay ka siti syaki Thessaloni ka ang kani ka si kanum lap Hoy, kani kasngi kan wan ko munong tu, maka numlong kum ta ya phi ba dia nga. Hallelujah. Mangilong ki khon ki jong ublay, ngitip ya ki ayom ki jong ublay. Ngitip nakaktian ka jong ublay. Ngidon umen siam ba kho jong ublay. Uba pen yangi, uba pasiaw yangi, uba ya lam yangi, sa ka jing shisha baro. Hallelujah. Hallelujah. Maka khat basaw ko nabakum ta phiru. Tolong ki bla kloy na bah kapor ba pemot uwan ukun ubri ladang isu pet
Kiei ke baja kalian ke pertai I kemba kan syuyat kumni Henry utrai ukot yang ngaba dia pi amen bangin long ki bastan bangin long ki basyampang bangin long ki basngau thu nakaktian ka jong u ki sngi ki bakumno ngi em ha ki sngi ki bakumno ngi em hallelujah maka tian jong blai ko ong haka kitab Daniel haka kitab jing penpau haka kitab haka ni ka City Show Timothy ko ong hen ka lenong ka ba lai ka khat ba khat lai ko ong Henry ki brio ki basniu ba ki nong syukur ki nang sniu ki da syukur bat sya syukur haka ni ki sngi ki ba khat do ki brio ki bam pedang ya ka jing pen em ka jong utrai Jisu kaktian ka jong blai ko ong kenang sniu kita syukur bat sya syukur bah hak kitab Daniel ko ong kiba sniu kenang sniu hendak kiba hak kenang tingshan kenang khoi hallelujah da ka jing trai ka jong mensim ba khoi jong blai habangi surrender shu hallelujah amen ni ai ngo yo blai maka tien ke jong ula da ya thu lupa yang ha ba je pi amen hakato kapor jong unowa ki yo sngo yo nowa shi spa snam kandiat ngam te u khat nong yarap kat nongon kandiat usna ya ka yeng leng amen henre ha ka ba khadu tang unowa bar ka yeng ka jong baro hai ki kentat ya ka jing yalap ka jong baro ki kentat ya si ki kran ben le si ki khie ben le si ngam tep henre ka tien jong blai ko ong ulong unowa the preacher of righteousness unong yalap ya ka hok hallelujah tungin em kom ki brio ki bastan ngin le ya kiei da ka bangilong conscious ngilong alert ngi ngau thua ngi dan hakani ka perthai henre ngim long jong ka perthai amen ngi dan hakani ka perthai ngi haban ba mandi ngi haban trai ban kta ngi haban em hakani ka do ka jongi henre ngi dan hakani ka perthai ho ai henre ngim long jong kani ka perthai ngi long kinong shongsnong jong ka hima ka jong blai hallelujah ngilong kinong shongsnong jong ka hima ka jong blai ka tien ka jong blai ka shithi jong petros ka ula sayangi na ka hima ka jingdom sya ka hima ka jing shai ba fla jong u amen ngi dan haju ngi shong ki ju ki yeng ngi le shi ki ju ki jing trai ngi le shi ki ju ki school dai henry usayangi haka ba kenjaman siam ngimdan shu aka hima ka jingdom ngidan haka hima ka jing shai ba phla ka jong ka hima ka jong blai hallelujah amen but kombo ang way brio jong blai ngin pen khre man ka sngi ka jingem ka jongi komba utrai Jisu unwan no haka no ka khaleman henry ngin plan pat ngin trai pat komba udang pentut amen komba udang pentut namar belai ngidan buon kiei bangin le ki mensiem ba kodor amen ka jing yalap ya ka gospel haki jaka ki ba fitrai haki school ki ba filet para marjan ka shnong ka ba pisang amen ngakran kan ye la dir ngakran yang ilang iwei piwei ki khon ki jong blai ngiri ban long conscious ke ka balong nengkong ha ka jing em jonga ba jong pi wei balong ningkong ha ka jing em jonga ba jong pi hatu blai bar ki ki jong u ki long ningkong ha ka jing em jong pi ba jonga
ne Kiei jo ka do jo ka ni ka perthai ki long ning kong ha ka jing em jong phi ba jong a ke ka long ning kong ublei u khat yang a ba phi ki khun ki jong ublei ngi long ki khun ki jong ublei ki bla jet ki jong ublei udan ka jing thmu nak bentas jing em jong phi ba jong a iwei ban pendap ya kata ka jing thmu ba bom jikot ka jong u hakani ka pateng ban riu ka ba ukhat ya phi bat yang a ngi kan mau ke kitab Esther kumnu Mordekai wang ya ke Esther wang lada pa miang kum hakani ka por ban ya sa nak bentak ka jaj ban riu jiu ka jing pen em ke jiu kan wan na shuai pan Henry batep bau blai wan ra ya pa ka yeng siem nak benta kum kani kapor maka jing pen em ka jing pelat ya ki jiu ken long lingba ka jing em jaka si em Esther bar kani ka ju blai ukuran yang apa dia pi batep ba fidan hakani ka generation Amen. Nakabenta kabakum kani kapor kabublay ulabu hakadonot kajompi. Amen. Lesi pila pimla ban le yalam pila ban duai. Lesi pimla ban yalap haki jeseng ki bahe pila ban yalap marmet. Bun kiei ki babublay ulaban le. Limba ka jingim jompi bat jonga. Hang nu habangidon ka jaka ka bangidon ngas ngam te manu bahika yang sepang ka divine appointment nado bangarang pediang yutra hapor bangarang kena samla bar kata ka yai don ha jingmut jing perkhat jonga ka donut ka jonga ke ai ka baja ka long da ka jingbu renti ka jong oblay ha ka jing em jongi ki khun ki jong oblay ka divine appointment Kaba ublay, ula apoin, ula abu, renti. Bat ngangej. Haka jing em jonga ba jong pi. Ublay udon. Kam sujaring kan. Pia kendu yanu kam sujaring kan. Pia keran banu kam sujaring kan. Pia phone banu kam sujaring kan. Ublay udon. Ka purpose lani ka jing thmu ha ka jing em jong pi ba jonga nginom shu yai kum tu ja kat bija lang kat bong em teng habanga shong taxi ngakan mau divine appointment ka ka bau blay la de bu ka jing bu bet jing bu renti jong blay ban ngayo ban keren let's see your driver ngayo ban keren Let's see. Yaki basong lang. Yanu pia kendu. Syai pilai. Amen. Ngilong ki kun ki jong blay. Ngin bu. Yaki ki jong blay ningkong. Haka jing im ka jonga bat jong pi. Bat kum nu ngin im. Kum nu manga bat ma pi. Ngin im. Hakini ki Sngi. Kiba khadu ublay ulakhat yanga badya pi syakahima ka jongu nabakum nakabenta kabakum kani kapor buan kiba ap yapi badyanga buan kiba ap ani osngo yaka kubor joka jingpenem Bun, kibadan kami ke jing dwai jong pi ba jonga. Bun, kibadan kami ke jing yarap jong pi ba jonga. Tungin long alert. Ngin pli ki khamat ki bakan jam siam ki jongi. U blai do men siam u jong u. Un pli. Ya ki donut ki jongi. Ya ki khamat bakan jam siam jongi. Ngin yo ban ngin ong kumba ong
Apostle Paul haka lenti sa Damascus. Wong atrai ayu me kwa yang abangan le. Ayu me kwa yang abangan le. Ai katakan long ka jing duai jonga ba jong pi. Ki khon ki jong blai. Try. Ayu me kwa yang abangan le. Hapdeng kini ki jing bun kam, hapdeng kini ki responsibilities ki jingket clear ki bangadan. Ki ba pidon. Try. Ayu me kwa yang ban le. Hallelujah. Wat ublay ubakwa ban penpawi la ka jong kaman katin jong blay kong he works in us utray hapo jongi to will and to do according to his purposes utray hapo ka jingem jonga ba jong pi bangin mon bat bangin le ya ka mon ka bajanai ka jong hallelujah ngidon kum utau blay dau men siem u jong utray hapo ka jingem jonga bat jong pi. Amen. Habangi surrender siya habangi IT siya hallelujah, hallelujah. Kumnongin niya, hakini kisingi kibakado, kumkikun kijong blay, kabaningkong ngatoang ni, nginyat daw mensiem, nginyat daw mensiem, ay ngoyo blay, ujisu. Uangad kadaya nga mga let no. Berkabahaya nga mga let no. Naman ngan sapa yaw waypat. Uman siyang bakoy. Uban yalami pi. Siki jing shisha baro. Uban dan hapo ajong pi bajong ha. Hallelujah. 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 Uban yalam yang ha badya pi. Siki jing shisha baro. Habang ipuli. Yohanes kalanang kabahnyaw kadukat balay pinyaw. Ujisu hak ka jing sngi ka bakado ka jing kawai niam ula perta habang puli ka to ngasngau mayan ngasngau pala ba ujisu kon jang ublay ujisu ukon jang ublay uyang ban perta da kasor ka bajam ka tin jong blay kong tiha ka sngi ka bakado ka sngi ka bakraw jo ki jing khawai niam ujisu lo yang ba lo perta udaang lada uno noru usngau sliang ai ba unwan hanga ba undiru jar ubanget hanga kombalo ang ka jing tho ki wa ba em kenya tuai no na ka donu jangu Ketin jong blay katwa ni kani ulakran syapang mensiam bakut ubaki banget kin sapdiang ki banget hau kin sapdiang haleluya ki banget hau haleluya hakata ko por Jesu umpat let syabneng Henry menta bola let syabneng habangi pediang yau trai Jesu ka donut ka jongi uai yang nga ba pi yau mensiam bakut jong balong ka syap ka garanti ka syap bangilong ki jong hallelujah hallelujah bat ukot hang ni wang uno batrang uno basliang un wan hanga bat un diru amen amen ngide ban terang ngide ban sliang ya ka jing pendap ka jong mensiam bakot kajing yalam kajong mensiam bakut ngirong terang seliang ai kajing terang ko teraja haka donut kajanga ngi terang ngi seliang o traji suang ya kanong Samaria uta ha uwa pediang ya taka banga ai ki wa ba em kan kersai na po jong usha ka jing em bam jukot hallelujah men siam ba ko jong blay un kersai lem ba ka jing em jonga ba jong pi habangi di no hallelujah amen
ublay ulakular haka kitab Joel haki kam ki apostol ba unthen o yo mensim haka do baro unthen o yo mensim agini kisngi ki bakhat do haka shiti jong pol ki nong rom kala nong bapra kar khat bakhat lai bat khat sao kak tien ke jong ublay ko kita ki balaya lam dau mensim jong ublay ki long ki khun ki jong ublay hallelujah hallelujah khat lai bat khat sao namar la da pm kat bakum ka do pin yap no keng henry la da pi pin yap tran dau mensim ya ki jingle jong ka takamen ki jingle ki bashabar no blay ki jingle ki ba pen so si o blay la da pi pin yap tran no dau mensim ya kita ki jingle jong ka takamen pin im ken namar kan ki balaya lam dau mensim u blay kita ken ki long ki khun ki jong u blay hallelujah hallelujah amen habangi pediang yo try jisu ngiyo u blay u ayangi yo mensim ba khoi u jong u ban long ka senjat bangi long ki jong u amen bar u blay u kwa yangi pat bangin nang terang bangin nang sliang bang an pendap yangi an pen slay yangi kum ki wa ba em ki ba tuat naka jing em ka jonga bat jong pi shiki Ephesus kala nang basan ka khat ba khat pra ko to long pi ki ba dap dau mensim ki ba dap dau mensim ki ba ya lam balaya lam dau mensim jong ublay try ke ai me kwa yang abangan le hakani ka singi try ke ai me kwa yang abangan le ya kan do you try ke ai me kwa yang abangan keren try ya rab yang ai bor yang pensle yang hallelujah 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 mensim ba khoi jong ublay udah napok jong habat jong pi kibla pediang yo try jisu ko mu try ba unong pen em jangi baraka kshiti jong pol kinong galatia ko ang kado kayale ba mensim kani kado ka kwa ya la ka jong ka jingkwa ka blong persya ya ka jingkwa jong mensim barhabangi surrender habangi IT lot so mensim ba khoi jong blay un ya lam yang ba ya pi un ai bor yang ba ya pi un ai yang ba ya pi ya ka jing job bangin job ya ki AKA ki bam day now blay ki ba wan persya ya ka jing em jonga ba jong pi hallelujah hallelujah Ephesus kala nang basau khat bar pnyo kong what I jakayo satan what I jakayo satan haka ai ka bapikiran haka ai bapiperkhan haka ai bapile what I jaka yo satan Henry pediang yo mensiam ba kho jong blay terang sliang try I need you more ngadan kam shu ya me ngadan kam shu ya me shem try ke jingem ke janga yalam yanga betin yanga kashiti jong po chi Thessaloni ka baning kong kala number san ber ka khat ba khat khandai kong do not quench the Holy Spirit of God do not quench wanum pelit yo men sem ba kho jong blay u men sem ba kho jong blay u dana po jong pi ba janga habangila pediang yo jisu ko mutrai bu nong pen em jongi bat man kapor habangile ka nu ko babakla unong khun kani kam day khun what let you to khun what kran kam to khun what le kam to la dengi ongen le la kale ngin kran la ka kran ban kan hun sintur jonga ngin perkhat ngin ngin pet la ka pet ka tu ka AKA nginang pelip yo men sim bu khoi jong blay ka sur ka jong
Henry men sim ba khoi jong blai un kran ya nga bat yapi un pen i ya nga bat yapi ka ktien ka jong blai ko un ya lam ya nga bat yapi haki jing shisha baro men sim ba khoi jong blai ka ktien jong blai ko haki rom lenang ka ba prak da khat bat phan re ko u ya rap ya nga bat yapi kum no ban duai teng em tip shu kum no ban duai ngaro ngaya leng ba ya ki ba teng am tip shu Henry ai ngoi u blai ngi ai ngoi u blai u dan men sim ba khoi jong blai u ba ya lam ya nga ba ya pi u ba ya rap ya nga ba ya pi u ba ai bor ya nga ba ya pi u ba hikai ya nga ba ya pi bandwai maka tien ka jong blai ka si ha ka si thi jong pol ki nong rom ka si ki koren ka baning kong ka lenong ka ba ar ka khat ba khandai ba si phau kong ba u men sim ba khoi jong blai on pen pau ya ki ba jelio ki ba ka khmat kampat yo i ki skor kampat yo sngo ke ka ba u blai u pen kre na banta jong pi ba jonga ki ba ki khon ki jong u blai hallelujah u men sim ba khoi jong blai ngin sngo thu ya ki ba mayan ki jong u blai hakini ki singi ki bakat do ngin ya kum ki khon ki jong blai dau men sim ngin ya dau men sim ba khoi jong blai men sim ba khoi jong blai un yo atli lut ya ka jing em jonga ba jong pi un ya lam ya nga ba dia pi ki baro man pendap ya ka jing temu ba bom jukot ka jong blai ha ka jing em jonga ba jong pi la ka red laka krau amen kat kom laka jong ka jing khat ka bau blai u khat ya phi bat ya hallelujah u blai pet ya ke u pet ya ka faithfulness ka jing long yai ne ka jing long shisha try nga kwa ban le ya ka mon ka jong me nga kwa ban pendap ya ka jing temu ka jong me ha ka jing em ka jonga ka ba ar ka ktien ka jong blai Kaktien ka jong blai ngi don kam ban ie ya ka kaktien ka jong blai kaktien ka jong blai kanu sien ngamon ban puli lan cereal ngasakot nama kaktien ka jong blai ka ba im ngayu ki ba krau jong kaktien ka jong blai ngayu ki jing kular ki jong blai bang su don tang ban su ya ro ban mani yo blai u ba krau la dang ape la ka jong ka jing em ngam sngau long Henry habang ape so blai jong ling bakari ka ktien ka jong u ngas ngau thu amen ngalong ayu ha u David wang hakasam shispa khat khandai kat khat ba shispa san wang ka ktien ka jong me kalong ka sharak yiki kijat jonga baka jingsha yika linti ya jonga ngatip ha ai ngayeng ka shai kalong ka jingsha yiki kijat jonga ngatip ha ai ngayeng ngalong ayu hau kris ngalong ka ai pilong ka ai limba ka ktien ka jong blai amen bat ka jing shai ya ka lenti ya ka jonga ngatip sha ai ngan le pitep sha ai ba pen le ka ktien ka jong blai kan ya lam ya pi kan pen i ya pi ka ai ka ba pi dai ban i no ka ai ka ba pi dai ban bat khang amen hallelujah ka ktien ka jong blai tungen i ya ka ktien ka jong blai tu ngin pelot por kat bangi yolan ban puli ban pusan ya ka ktien ka jong blai ka we ka bau satan ule kalau man pelong ya ki banget makin kin jingai na ka ktien ka jong blai kinom puli ka ktien ka jong blai kinom pusan ya ka ktien jong blai bat pin siam ngasiam ya ka taru habang amut ban puli ka ktien ka jong blai ban ka ai dan ke jing penwet dan ke pangas ngo kum baka badon kam
wan ke jing pen wet balai usoi tan kwa bangin tiap ya de kak tien ke jong blai amen nama kak tien ke jong blai ka dan ke jing em haleluya amen kan hikai yangi kan yalam yangi kan pen i yangi men sem ba khu jong blai unum trei shabar jo kak tien ke jong blai utrei kat kum kak tien ke jong blai haleluya u jisu wang un yalam ya pi chika jing shisha baro un hikai ya pi haleluya limba kak tien ke jong blai hak tien ke jong blai ke kita barem la makla hosia kong ki brio jonga ya ki brio jonga la penjat namar kem dan ka jing tip mde ka jing tip perthai ka jing tip ya kak tien ka jong blai amen la da ngem tip ya kak tien ka jong blai la da ngem tip ngilong ayu how Christ Jesus la da ngem tip ki e ki kular ki jong blai na benta ka jing em jonga ba jong pi wan ki jing e wan ki jing ele nginum Laban yang mi kan mau ka to ka parsi sepang tu unong u builder wise builder baru foolish builder unong tei ba start ba unong tei ba biet unong tei ba start u tei ya ka yeng halor siap wan ki jing at wan ki floods ka jing slay wan ki eryong ka yeng ka klam henre u tu breu ba start pan unong trei ba start pan unong tei ba start pan u tei ya ka yeng halor mau siang wan ki eryong wan ka jing slay ka yeng ka ne scam makani ka kren sepang u ai tau unong tei ba start ulang u breu ba yo sngawi ka tien ka jong blai ba u bale ya ka u ba yo sngawi ka tien jong blai bat u bale ya ka uba pendan kam ya ka uba work out dakak tien ka jong blai uba ngai lot dakak tien kat kum kak tien ka jong blai haleluya artimati kala nang balai to khat bakhat san bar khan ri khan yo ka kren chpang ka tien ka jong blai ka ba ajing start ka ba ajing penem ka ba hikai yangi ka ba ai ka jing start sha ka jing penem ka ba ya thu yangi sha phang ka jing penem ka jong utrai jisu ka ba hikai ka ba sneng ka ba penbet haka jing em jaka hak ban long janai haki jing le baba hallelujah hallelujah kak tien ka jong blai sa shu tho ka tu artimati kala nong balai do khat bakhat san khat riu khat nyo sam biang khat shispa khat khandai ka khat bakhandai ba shpo ba khat wei ka bangi pule bangi yai pule ha bangi kran yaki khon samla bat am tang yaki khon samla han rayangi wei pe wei ka tien ki jong blai ka hang ni kam no sam shispa khat khandai khat bakhandai ko anda kum no usamla on pen khoi ya la kalenti la ne da kum no manga bar ma phi ki khon ki jong blai ngin pen khoi ya la kilenti da ka bale sumar kat bakum ka tien jong me hallelujah dala ka don wat barong ala wat ya me wat ai bangan sakma na ki hukum jong me wat ai bangan sakma na ka tien ka jong me ngala rikop ya kak tien jong me hala ka donut knang bangan omle pop ya me hallelujah ngala rikop ya kak tien ka jong me hala ka donut amen amen kan kak tien ka jong blai kam dei kam long magic dak nyu jumai le ken rob ini kak tien jong blai la ni ha ya kan ka buk la ni buah sing clear nong tho sam ongala buri ka tien ka jong me haka donor ka jonga banganom lepop yame hallelujah hallelujah ka tien ka jong blai ka de bandan haka donor jong pi bat jonga
Kebaning kong ngin yai dau mensiam. Ngin dap dau mensiam. Ngin terang yang mensiam bakut jong blay. Ngin seranda. Ngin ai tilot. Syak jing yalam ke jong mensiam bakut jong blay. Kembang apostol Paul am syuk mangaba em. Henry ukres uba em hapo janga. Mensiam bakut jong blay. Em hapo janga ba jong pi. Kabaar kaktien ka jong blay. Kabakodor habang itip ya kena kaktien ka jong blay. Ngin la banyai. Kajing em kabajam namar kijing kular kijong blay baro kilong hoot bat amen nakabanta jonga bat jongpi kasiti jong Petros kaktin jong blay kong ublay uladap ailut baro kabadan kam hakajing em jonga bat jongpi bangin em real blay bangin em hakajing job kabalai pat kajing syarai bat duai barabor ikan mau ikitu ikan tien ki jong trai Jisu syarai bat duai penom hab kajing pensoi kajing syarai bat duai ngidi ban long alert ngen syarai ngen sngo thu kisngi ki bakum nungi em habang ngi yoi pet tanghang ni hamegale jongi Ngiyoi ya Kiei. Kiba syirkai. Bagi melaban mudor. Kajing auria. Ki addictions. Kijing kalai. Kijing le jubor. Jer kerteng yaki. Ngiyoi Lord. Ngin syarai, ngin duai, ublay, ukat, yanga badia pi, bangin syarai, bangin duai, ublay ang hau Ezekiel ngawad yo way brio, manyang hakajingker ban duai, henry ngam syam, ngawad yo way brio, banganum penjat ya kari, henry ngam syam, hang ni ublay ulap, usyam. Yang ngaba dia pi, haleluya, ki brio, ki kun ki jong ki ban yang haka jingker, nakabenta ka ri ba ka jai ban rio, nakabenta ka ri India, nakabenta ka pertai, haleluya, ublay un isnay, umman ya ka wero ka mensiam ban jot no, nrai baro kenwan syaka jingkala ka bamon, ukat yang ngaba dia pi, ban syarai, ban duai, amen. Ban syarai, ban duai. Ikan mau katu ka farsi pangkit thesoti. Sipaungot ki thesoti. Sangot ki babet, sangot ki bastan. Baro sipaungot ki ap. Ya ka jingwan ka jong nong lek kurim. Nrai sangot ki babet ki klem pen kre. Nrai sangot ki bastan ki pen kre. Amen. Ngabat pi. Ngin long ki thesoti ki bastan. Ki ba pen kre. Amen. Haka jing duai. Hakajing syarai. Yalah kajong kajing em. Kiei ka pangile. Kiei ka pangikran. Kiei ka pangiperkan. Ni pen sobhane em. Yo no pen em jongi. Ublay, uba yang nga badya pi. Uba IT no ela kajong kajing em. Nakabenta jonga bad jong pi. Ketian jong blay ko ang duai klam daput. Duai kelam daput. Ngidon laki jong ki kam. Ngidon laki jong ki bangi ki responsibilities jongi ki jingkit clear ki jongi. Hendak mensiam ke jongi. Kalau banyak commune bau try. Kalau banyak keren bau try. Hakanu ke kelebmat. Hakanu ke por. Akan mau yo Nehemia. Haba usiam kuliah uang balai. Kakmat jome ka iper kumne me isngosi hakatahi ka khlemat ka tin jom bleka uni hemaya
upen heri ka jing dwai shau trai ban kumno ban jubab yo siam amen hallelujah man ka klemat hakanu ka situation amen ngin wat ya ka khamat ka jong utrai ngau trai ke me kwa ya ngap ngan le trai ngadan hang ni hayo ke me kwa ya ngap ngan le trai ngadan hang ni school ke me kwa ya ngap ngan le trai ngadan ka ni ke jakat trai ya kan dua ita ke me kwa ya ngap ngan le hallelujah ka jing sharai mat ka jing duai amen shutho lukas ka lenong ka bar phwe ka khat ka balai phan riu lenong ka bakhat ar ka khat balai phusan bat sau pho Matthias ka lenong bar phan riu ka khat ba sau phwe tungin puli ka sam ka ba riu phusan ka khat ka ba khat riu bat khat nyo sngotenat yakani ka khat Henriu phusan ka khat ka ba khat riu bat khat nyo ko angkom nia Henriu phusan Messi ka tukar khat ka ba kren shapang ka jing jubab ka jong ublei ya ki jing dwai ki jongi ka jing jubab ka jong ublei ulong ublei ubu jubab ka di ka sam ka ban riu sorry ngala ka ang hau dala ka shintur bat laya ro pendan buram yu dau thali janga ka jing ro ka jing maniru da ka jing ro ka jing mani ya ublei ru ngila ban duai shu ngila ban duai shu Larangan nyau, ya ka jing bom hok halaka donut utrai unum sngau. Larangan nyau, ya ka jing bom hok haka donut utrai unum sngau. Habangi duai, ngin lej, ban pen kentang ya dia shau trai. Balada don kanu. Ka ktien jong blai ko ang lada pidon kanu. Persya yanu. Lej sok shwa, sawan syanga, sawan ai ki jing ai ngu syanga. Ladangan nyau ya ka jing bom hok haka donut utrai unam sngau ai ngo yo blai kasnam ka jong jisu ka bayai sat ka bayai pen khut habangi kala ka bamut habangi wan shau usat yingi upen khut yingi upen dap yingi daw mensim ujong u henrai da shisha u blai ula yo sngau ula sngam ya ka ktien ka jing duai jonga long balakar khu ya ublai ubam sham lapan pai no ya ka jing duai jonga lemni ka jing snei jong unanga hallelujah ngidan ublai ubajubab ya ka jing duai ki jonga bat jong pi ka bakhadu ka jing pen kentang shau trai u Joshua hakalenong ka balai ka dokhat ka basan ka kitab Joshua uang iki kun Israel pen kentang yala dia nama utrai lashai utrai unle ya kiei ki bakrau utrai unle ya kiei ki bakrau haka jingim jonga ba jongpi hakini ki sngi ki bakhadu lingba ka jingim jongpi ba jonga ktien jong blai ka khat yanga ba ya pi bangen pen kentang yala dia ngin pen kentang yala dia ngin ai ti lot yala dia show try ngin pen kentang yala dia nakabenta jong u ngin ko ngu yu maka tien jong blek ki shitiu shiginong rom kala nang ban reu de khat ba khan reu ko ang yau tau ba phi ko ngu philang ulong kan rat jong phi yau tau ba phi ko ngu na da phi ko ngu yau blai ulang ma ukan rat jong pi ma pi long kita ki bla ai tilut sha hallelujah pen kentang habangi pen kentang yala dia sha utra ngi haban bread no ya ke bam dai no blai rom khat lai khat bakhat we ru khat sao sa puli bread no ya ke ba jaklia ke bam dai ka ba bomman ke ka ba dai jong ka do
habis ni ong kadok mde kanika mde kanika met jongi hende ke ka balong persyak ke jingkwa brai ke balong persyak ya ka mon ka jong blai Hebrew kala nong bakhat ar ka khat baningkong bat baar ko bread no ya ki pop ki ba sno bread lo diki mare ka jing mare thong pe sa persyak kadang pe sa Jisu ubalong menunong sedang manong penjanai ya ke jinghet ke jongpi ba jonga haleluya artimoti kala nong ba ar ka bakhat khandai kong kendia no kar kita ke la diang yo try Jisu kendia no na ka jing bom hok baro mat kolosai kala nong ka balai ka ba pra khandai bat sipo ka tien jong blai ko ang ngin bread no you new brio bataman ke jinglong barem baro khoi ngin bread no ngin kop yo brio batamai ngin bread no yo brio barem ubakwa ban le ka pap uba brio jong ka pap ngin kop yo brio batamai ka tien jong blai ko ang utaw badon how chris ulang ujing tau ubatamai Kiei barem baro akila dono baro akila jalong ki batamai habang pediang yo try Jisu ka donur ka jonga ba jongpi upen tamai ya ka mensiem ka jingem jonga bat jongpi bat ulong ublei ubala ban penjanai ya ka jingem jonga bat jongpi da ka bor ka jong mensiem ba khoi u jong u ba shong sa hapa jonga bat jongpi Leviticus kalau nang kaba arpau kalau bah nyaw berapa ublay ang ngalong utray uban penkuy yapi ngalong utray uban penkuy yapi ulong ubala hakisiti jong ki Hebrew ulong ubala ban penjanai yanga ban yapi namar usang hakakti kaman ublay ukpa utray Jisu ban yasad nakamenta jonga bat jongpi ban penjanai yanga bat yapi maka siti Timothy kebaning kong kelenong ban riau ko dekat bakat wei bat kat ar kong bat kak ya ke jing em bam jukut bat kak ya ke jing em bam jukut berat no kiei kiba persya ya ke mon ke jong blai bat kak ya ke jing em bam jukut bat ar koren kelenong ke ban riau ko dekat bakat nyau bat kat pra kong kumni ar koren kalenong ka bakhan rio karkhan ka bakhan nyo kalenong ban rio karkhat bakhan nyo mat khat pra kong kumni nabakumta kakni ka keren sipang ka met ka jongi ka blong ka yeng shong ka jong umen sim ba khu jong blai ka blong ka temple jong men sim ba khu jong blai bangim dei bandan jinga selok ai baka jingdum ngim dei bandan ke jing selok bat ki blai thau namar ngilong ka yeng u blai ba em kumba u blai ula ongan shang sa apo jongki bar ngan ya sngo bha hapdeng jongki ngan long u blai jongki ru ken long u pai lang jonga nabakumta tu ya mi no phi na pedeng jongki batu penia klat no yala dp ang utrai batu wat kta shu ya ka bam khoi tingan pedang ya phi halade bar ngan long u pa ya phi ma piru penlong ki khun shenrang ba ki khun kan the yanga ong utrai ubadan bor baro haleluya penya klat no yala di na ki ki bam de no blay wat kta shu ya bam khoi ka tin jong blay ko ngan pedyang ya pi hala di ngan long ukpa ya pi ma piru penlong ki khun shenrang ba ki khun kan the yanga ong utrai ubadan bor baro haleluya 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 utrai siti petros ke baar ke lenong ke baar ke khat bakhandai utrai ula ban keni kan thet ya nga ba de pi un keni kan thet ya nga ba de pi bat un penjanai ya nga ba de pi hak siti sikit soleni udong ulong blei bala ban penjanai ya nga ba de pi ban penyang ya nga ba de pi hak ta sngi ke bakhadu klam jing leran
dak jingkemen ka bakrau hakmat jong haleluya ulang ubala ngim shania ka jingla la jong ngim shania ka bor la jong jisu ang along ding so wan pilong katanan klam mga pem la ban le ai ruem henrei bat amen ngin ya na ka jing job ngin ya na ka buram ngin ya na ka jing ai ngin ya na ka bor shaka bor naka jing janai shaka jing janai naka jing khot shaka jing khot hallelujah ngi em hakisngi ki bakhadu ngi em hakisngi ki basniu ngirom sha ba ki ai jokane ka perthai ken kejap no ya ka jing long men siam jonga ba jong pi hen rengen IT show try ngin ya daw men siam ngin IT show men siam ba khoi jong blay un ai bor ya nga ba ya pi un pen sai bor ya nga ba ya pi u jo men siam ba khoi jong blay u ba pen mi pat yo jisu na ki bayap u dan hapo jong pi bat jonga hallelujah hallelujah ngin ai la you ba un song kat un lang u siam un lang u try un men siam ba khoi hallelujah ngin ya daw men siam ba try jisu la kular ngan pha yo men siam ba khoi u ban ya lam ya pi chi jing shisha ba ro ngin ngam ha ka tien ka jong blay ngin bo ipor gidan ar pusau kenta hakashi sngi kat no por ngin ai por bangin puli ka tien jong blay bangin pusan ngilaban pusan ngin ai por bangin puli ya ka tien ka jong blay ba men sim ba khoi jong blay un quicken ya ka tien ka jong ha ka don wod jonga ba jong pi ban ai bor ya nga ba ya pi ngin sharai bangin duai dakabor mde dakabor le jong dakabor ka jong men sim ba khoi jong blay ngin pen kan tang yala dia show try ngin bread no ktin jong blay kong circumcise your heart ot share ka don wod ka jong pi ka mo ban bread no ya ka barem ubrio barem ngin em ka jing em ka bathamai ngin ya ha ka jing em ka bathamai dakabor ka jong men sim ba khoi ban pen bendan buram yo try jisu ban pendan buram yo nu blay ba kraw ba mayan u blay lai highway u ba mayan u blay pa u blay khon u blay men sim ba khoi hallelujah tungin khabre bi khmat ki jongi tungin khabre bi khmat ki jongi ngangai u blay do men sim u jong ula kran ya nga ba ya pi lemagane ka ktien ka ba em ka jong ngam tep ka situation pidan ngam tep hangnu pidan haka jingye dai bat u blay hendai ai ba kani ka sngi kanong ka sngi ba pen thamai ya ka jutang ka jong pi shau trai ba nong trai ke ai me ko ha yang abangan le try ngan bread lut ya ki ai ki bampan so bhaya me ki ai ki bashabana me ngan le ai ka mon ka jo me ngan ai ti thamai ya ka jing em ka jongi shau try ngan khat karpan ladadan ki ba page link ba ke YouTube ki bam patep ya utrai jisu ko mutrai bo nong penem jong pi kani ka sngi u blai ula e kata ya pi mo la ai ti no ya khon ba marwe jong ba u ba nge u onam jot shu henrai un yo ya ka jing em bam jukut lada pempat tep yo jisu ko nong penem jong pi pempat pediang yo jisu ka donor ka jong pi mau nong utrai ukan rat mau nong penem jong pi hakani ka singi kani ka dai ka singi ka jong pi pediang yo jisu ka donor ka jong pi lada pila pai dien
la da phim ngau thu sure la da phila ngop ha Kiei jokani ka perthai ki jing sneo ki bangla jer mene Maria shau trai la da phila pai dia la da phila tolat ka jing long men siam Maria shau trai u blai u kular wangan hil ngan pen khia ya ka jing pai dia IT shau trai Jisu hakan ka sngi u blai u long u blai u bakhuaj un le ya ka ai ka bula kular hakak tien ka jong un le ya ka ai ka bathamai hallelujah la da pila pim ngau thu ngau thau hai pieng pai shau blai da ka jing kala ka bomon pai shau blai da ka jing kala ka bomon hang no ba pidan khot karpat ya ka kateng ka jong trai Jisu ka tien jong blai ko angkat ki ba khot karpat ya ka kateng ka jong trai Jisu kin yo like em u blai un penlong ya pi ki khun ki jong u bat pen ya ka ni ka jing em om sho marway henrei ba utrai Jisu bat ka ba up hadin ka jing kerman kalong jong ka jing em bam jukut ngirai mentan ka jing rai I speak the name of Jesus. We speak the name of Jesus. Ngi keren ya ka keren ka jong Jisu halor ka jing em jong iwei pe iwei ki bi asngau ya ka ni ka kubor ka jing pelat ka jong trai ka jing pen em ka jong trai hallelujah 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 ki khon ki jong blai ki badana ka ni ka jaka en pai show blai da ka don hot baro utrai lo keren yang utrai lo keren lang yang iwei pi iwei namar utrai u ieng utrai u ba ieng u ba isnai tungen keren sheu ngin ai ka jutang sheu hallelujah Baba ye jonga ko try ai ngoi me ko try jonga ai ngoi me ma ka tien ka jong me ko try jonga ai ngoi me ko try jonga me kran yang I wei pi wei ko try jonga Baba ko dor jonga ko try kembang usiam David ko try yet ya ka donor ka jonga ko try jonga yet ya ka donor ka jonga ko try yet ya ka donor ka jongi wei pi wei ko try jonga pai ko try la dan ka no ka lenti baman ko try jonga pelai yang ko try jonga weng ka bam dei na me ko try na ka jing em ka jongi ko try jonga no men siam ba khoi jong me ko try jonga trai thamai ka jing em jonga trai thamai ka jing em jongi wei pi wei ko try jonga ni IT ko try jonga shame men siam ba khoi jong bleng IT shame ko try jonga hora bayandara bashara bayandara bashande rima koriara la rabayandara bashandara bashande ora ba koriara la rabayandara bashandara bashande ora ba koriara la rabayandara bashandara bashande ora ba koriara la rabayandara bashandara bashande rima koriara la rabayandara bashande tungi yang lang ora ba shakayara la rabayandara bashande ora ba koriara la rabayandara bashande tungin duai lang tungin keren show try te ka donor ka jong pi show try ora ba koriara la rabayandara bashande Baba kodor jonga ko try jonga Baba kodor jonga ko try jonga ora ba koriara la rabayandara bashande Baba kodor jonga ko try jonga try me yo ianga kumbangalong ko try jonga me yo ianga kumbangalong ko try jonga ngayang ko try ka jingdon ka jong me ko try jonga medan apdeng jongi ko try ka ka khalab mat ko try jonga try me ong ko try bang ya seng lang ko try kum ki khon ki jong me medan apdeng jongi ko try jonga but try medan apdeng jongi ko try jonga Baba ko dor jonga ko try
try nga play ka donor ka jonga shame ko try jonga meo ilot ko try jonga ko pa meo ilot ko try jonga nga pen red yel dia khamat jame ko try jonga nga ti la ka jong ka jing em shame ko try jonga try nga kwa ban on ko try jonga long ka mon ka jame ha ka jing em ka jonga ko try ayu me ko ay nga ban le try si shangi em ki sngi ki bakhado ki mame kran ko try ka ktien ka jame try ba ko do jonga henrengi long ki jame ko try jonga ngilong ki jongme ko try jonga melang u blai jongi melang u khpa jongi ko try jonga try ba ko do jonga ni IT thamai ko try jonga ya ka jing em ka jongi shame ko try jonga shimti ko pa jonga ko try ya ka jing em jongi wei pi wei ko try jonga ba ba ko do jonga melang u blai ko try jonga ni kwa ko try jonga man pendap ya ka jing thmu ko bom jukot ka jongme hakini ki sngi Kiba majid ingi bangin dan ko try jonga baba ko do jonga shimti ko try kajing em jongi wei pi wei ko try jonga na do ki khon samla ko try do ki long ki me long pa ko try ki khon khana ko try jonga ka balang hi baro ko wei ko try jonga baba ko do na banda ki to ki bape lingba ka YouTube ko try jonga isnei ko try jonga palai ko try na ki sai khom sai te jong baman ko try jonga ha ka kertang ka jong jisu ko try ni dua ka jing pelat ka jong me ko try jonga ni kran ya ka kertang ka jong jisu lo ka jing em jong ki ko try ka jing pelat ka jing penem ka jong me ko try hakane hi ka khlemat ko try jonga ken long ko try ki jing thau ki pathamai ken IT ka jing em jong ki shame ko try jonga hallelujah ken pashme ka jing kala ka bamot ko try men sa yiki ka snam ka jong me try jisu hallelujah try ba ko do jonga yang iwei pi wei ko try kan ke jaka i pana me ko try te yo men se mu jong me ko try jonga pen sle yang i ko try do men se mu jong me ko try jonga bangin im ko try ha ka jing job ka ma me la khat yang i bangin ya ko try me ong ko try me lam yang i ha ka jing risa ka jing job man la ka singi badau jisu ngin sen shar ha ka ni ka jing em try ba kodor ni ai ngo em ko try jonga long bla kar khu ya ka kerteng ba khu ka jame khu blai shibon ko try jonga khu blai shibon ko try jonga khu blai shibon ko try jonga u blai ku pa u blai khon u blai mun sim ba khoi u blai ba mayan khu blai shibon ko try jonga sheme ka jing im jing wei pi wei ko try jonga try thamai ka jing im jing wei pi wei ko try jonga ba try ni thrang man pendap ya ka jing thmu ko babam jukut ka jongme ha ka jing em jangi wei pi wei ha ki long yeng long sam jangi wei pi wei bara ka balang hi ko try bara ko wei ko try janga ku blai shibon ko try mes ngau ki jing dwai ki jangi ko try ha ka kertang ko thiang tam ko badon bor tam jong try bo nong penem jangi Jesus Christ ngi dwai ngi pan ban ngi ai ngo amen amen ngai ti hi meren men kar khu pan wai Kupa ba e jong atrai ngawan khamat jong me able ban aingu e me ko tran ba ka tien ko jong me ka bang yu sngo ko trai able ya rap yang i kum ki kun ko jong me trai bang long ki nong le ko trai ka tien ko jong me om tang ki nong sngo ko trai ringin le ko trai ka e ka bang le sngo ko pa ba e jong atrai ya rap yang i we pe we ko trai kum ki kun ki jong me trai bang la ban pen so bha ya me ko try able bangin no penso si yo men se makhu jong me ko pa try able jonga ya rap ko try ki we khon jong me ko try able jonga ban im ka ba khoi ko penso ba e ya me ko try able try kum ya rap ngi ko try bangin so tho bagini ki sngi ki khaddo si sa ko try able jonga ban so tho ki sngi ki ayom ko try ka jing wan jong me ka la jan e ko try ba e jonga try ya rap ngi bangin num e ki jonga ka par thai ko try bat ki eke ba don haka ko try le rap ngi bangin be brai ki eke saneng ko try able jonga try bangin yo ka ta ka jing rong no ko jong me ko pa ba e jonga try ko buram ka jing barong su ai sa me ko try able bat ka buai no ko try when mi no nang di ka chaka ko try ngaduai to ai ba ka jing ba ka jong ble ko pa jong i ba meneng ka jing ka jong try ji srum
ก็จึงไอ้ก็จงตรายจีสุนังปนเอ็มจงงี้บัดจึงสลกบัดเทียงมันเสียมบัดคุยกันดนกัดบัดงี้บัดกระริ้วคุยกับบัดดนกันเลี้ยงสดงกับปดไทยมันตาบัดฉบัมจุกรูอาเมนอาเมนเวอะไรงี้เอ๊ะยังไม่จีสุเอ๊ะยังไม่จีสุเอ๊ะยังไม่จีสุเอ๊ะยังไม่จีสุฮาเลลูยา